Ngai khulei fi wei pui barok hagan ke por hagan teng ke batang tam ke badan bor tam ke jong trai unong pen Jesus Christ ngasno ik ngasno buram fi wei pui wei hagan ke por ya fi ke badan hang ni ke badan shabar jong ke India ke leng ke pertai ngai khulei fi barok ke balaban yosno ke balaban sno thu ya ke tien khasi shisha ngasno yu blei na maru ik ya fi bu ai ya ngai ke tien ban pen sno happy hagan ke por sa sien menta Pangai ngu yu blei, bau blei jungi yu blei ba krau badan bor. Ba kektien jungu shisha kade kektien ka ba im, ba kektien ka ba miyap lano kade kektien ka ba karoi ka ba manbaha, kektien ka ba ai jingim ka ba ai shisha ya kata ka jingkemen ba ya ka jingsep. Pangai ai ngu yu blei banga sa shisin nga yo ban kren ni kektien ka jong blei hagan ka por ka ba mentah. Pangai ngu yu blei ba filai dwai nam ta ka ministry fi kershan ka jing dwai, ba shisha u blei u yu i ya kata ka bari ka ba fifile nam ta ka jing shikri, bangangai ba blei unda ai reward ya fi unda ainong ya fi unda karku ya fi la pilale aga beri shisha ubleu nang ainong ya fi haga bapau ubleu nang karku ki khun ki ti ki jong pi ha ki jing trei ki jing ta jong ki la da ki dang puli un karku ya ki jing puli ki jong ki un karku ya ka ta ka jing trei ki jong ki man la ga sngi bo ubleu nang ting shan ya ka khamat halor jong ki ba halor ka yeng ka jong pi hi barok away ba ka buram ka jong blei ka nei ting shan kat ka shi ting sngi ong ka tin ka jong blei shisha ka da ting shan ha ka bor ba jongka bangini ishai ke buram ke jong blei bo blei de shisha habudan ba ke yeng ke jong fi kan long ke yeng ke badap shibun ki jingken show blei baru blei unda sneng ti khajna jong baman maru soitan udan lagi jong ki khajna ban shim na kita ki bam tip yu blei uluti ke ne ke tai ba hado ba teng ki breu ki keladuk ke jinglong men sim buat ke jinglong do ru namar bu soitan u nong tu wan om tang bo untu henry wan ru ban penyap ban penjot ong ke tien ke jong blei henry ngai hagan ke sngi vi snap ke tien jong blei le shakri u blei barok shikata ba nang ne shakmat vi shakri u blei nang pendan buram shi shu e fi bo blei nang ker khu shi shu e fi I wei barok hagan ke por ke matang adap de ke jingkemen sai sien mang yo ban kren ke tien jong blei ha men ke sngi kren chapang ke ne ke khna trei ha ke yeng ke jong unaman hagan ke por nga kwa ban kren pa di ke jingkren ke bo unaman u kren Kababel ke thu ingi hang tau anda habau naman ula lech ke yeng ke jong Elisha ong tang ke wei ong kilet wa Jordan ba tu sum ka wa Jordan don yung ne ka wa Jordan hadu menta kadang don ha bon ki bri kilet baptis wa Jordan marba lapen baptis yu jisu ha wa Jordan tadi inta ke wa Jordan ru balakat arliang finakan ma wi kata habaki kon Israel kila ya leng ba jong ka bat kene ka wa shisha ka ba kadon ka significance le kadon kata ka jiathu le kadon ka bor le kadon kata ka jinglong kentang jong ne ka wa kadai ha ka ne ka wa ro ya ka ba la khot le ya ka ba la pha yu naman ba un sum hakka ken te unda ha ba la pha ka tin jumlai ki thu ba ka wa Jordan kam dei ka ba khoi phar kam dei ka ba le ka ba don jing itnat ka ba long appealing mo le se ngala ban kren ka tin pareng ka ba don shisha kata ka ba I don dor ne ka ba I karpang ne don kum kata ba gane ka de jing shisha ka ke jong blei la da fi pet da ka khamat ba ka jado ka jong fi I bm ka bam I long I ta daw la da fi ong ban shakri blei le shakri blei ka bam I don jimentoi fi on just seng ne ban duai ne ban puli ke tien ke jong blei ka tam ka ba ku bom naman u pe ya ka wa Jordan ro ong chi kum ne ka wa jaklia chi kum ne ka wa ka bom iler kam ro wong ni ke tien fte wong kum no ka babel ka ong ne ka khot ka khatwei ne ars im no san khot khatwei om ne henry naman u la bitar bu la letna bu la ong ru akmi ngalamut shisha bu un mi shanga bu un yeng bu un khot ka kerteng u trai u blei jong bu un kawei ya lagi kti halor ke jaka ba unda pen khia yo to bapang nyong thole hato ka abana ba ka par ki wa ka Damascus ki mlong ki ba khamba bani ki ki Israel baro ngamla ban sum ki bat ban khot hoi une u rispa ngange u jungle mo na kawai ke jaka udan ha Damascus bu it ki wa ka par ba ga bana kuma I menta mo bun ki swimming pool ma ngila ban lech ha ka kawai swimming pool na kawai swimming pool ngila ban da video ki bri ki badon ki ba fi sunat bi lam ki khon na fi lech la dero ban lech jingi hang ta ba ki wa ro le se fi thu ba na mar ba fi snotanat ban lech imta but kwa ban ngi fi ke ne ke ski ke ba menta unaman ro snotanat le se ban lech chita shata ba snotanat ba udi thu ro ki wa ka par ba ka abana ki wa jo Damascus wong ki wa ki khambha da ban ki wa jo Israel baro balengam le sum haki ba balengam yo khia hang taro
fi kadai kata ke jing shisha haba ong kawa Damascus kadai kawa jong ka perthai de tiki wa jong ka perthai kawa abana lan tiki wa parpar ngakap nang tiki wa jong ka perthai u blei pa yu naman u yo snow ye ta ka tin ke jong blei lang bu shakri jong Elisha ong hawa Jordan mde hawa Damascus mde tiki parpar mde abana bagade kata ka dan ta ka wai kawa ka bala penkhia ya u naman bagade kawa Jordan kadan ta ka wai kawa ka badap daga snam ka balatut na Calvary kade tang kawa ka bautrai kawa ka bala penkhia fi bagade ka kawa joge jing pen ka batut daga snam ka jong trai dan ta ka wai kawa bagade kawa ka yai tut aduk menta ka batut da snam ngasunat tu jinrai ka bang kadon kawa badap da snam Belatut na Calvary kinong pop ki batong hitam hakakin kut kinli kadang tak kawai kawa yang unong pop bakom mau kadai gumta lada ngiru kumitaw nong pop hagading panaw taw daka elor ding pana ubalayo sat agata kawa uyo khot yang ngiru kumjo on pan khot bagani kata kwa nong ifi bagani ka snam kadai ka snam ka bayai tu haduk menta kadai da kawa kamni ka warit kadai ka wa he bagani ka wa kala ban ngiam ya baro ubanget ula ban lej hangta bar ka kenmau ru hagapor ka ba lapen baptis ye kilai hajar kilej hagawa balapen baptis gi baro lai hajar ngakwa amno fi gani de ka wa ka baken jado balapen baptis gi hangta ringani ka wa bagan jam sim ka kamhe ye gata ba gi hajar ki lat kila banwan ban yo ban sat hagata ka wa kam de ka wa jaga perthai kiran sibon ki wa juga perthai regi juga perthai kim nam la ban sat ga pop jo fi kinom la ban pen khot ye fi na kata ka tingit jong ka ken karon tang ka wi ka wa bagata ka wa ka de ka wa ka batoi ka snam ka jong trai bali film wan chine ka wa wanum ong le yu kan da le hang no kan no kan niam ka biang ka no fi kam dan kan niam ka bala am pen khoi kan no kan niam kam la am pen fi ka de tang ka wa ka batoi ka snam ka jong jisu kata ka bala man pen khot ye fi bagani kam de ka niam ka de ka jing pen ka ngo kani ka de ka jing dai ka jong fi bo trai habagani ka snam ka dai ye fi am ka pen khot ye fi habagani ka snam ka dai ka pen hok ye fi habagani ka snam ka dai ye fi am ka pelong ye fi bre bo janai bo thamai habag ka snam jong jisu ka dai ye fi phim long shu nong pop man re u ba khot bat u ba hok how play tadeng ta wan om ba bang lech ki wa jong Damascus ki par ki abana pila ban lech ta re finum yo jing sok finum yo jing men finum yo jing em go itnat da pet ka wa jong perthai shisha ki lenti jong perthai em ki itnat ta dau trai wang ba ki jing mot jong fi ki mi dai ki lenti jong ba ki lenti jong fi ki mi dai ong trai kat ba ki beneng ga jrong em ka long tar ga jing perkhat jong ga jrong gat ka beneng jing perkhat jo fi ga long hang ne khandau kampoi shish ero ki lenti ki jong trai di ki lenti ki ba badeng ta habo trai open i fi ke neglenti kene de glenti ke badai habo trai ong ga ne ga dai shisha em hap nget ba ga dai ga shisha glenti jong fi glenti jong blai ho khmat jong fi ke itnat ge gi jong ga perthai la si fi ong yo jing sok ngale si club si party nganem ga jing em ga ba shu party malangi I want to disco akon ye ra ki kan thai ye kit ye shang ni kan hoi ni shat ni don ye shat steng miet rum ani yang kali surok ye shat ye kemen shu di isu subhar tang mestap mala ba bie biang tadeng tam ki jong perthayem lada itnat makana ki wa jong Damascus kita ki parpar bagi abana em ki nomla ban ajing hon jing tengen ne fi tada findi da kanono ko jong ne perthai findi ka kiat findi da ka biar findi do drop findi da ge ru am kanam ajing sok fi kata ka de jing shisha wal ada ka long appealing shisha ka wal ka long itnat shisha ro am kamla tadeng ta wan chu trai hoi kalenti jong trai kam da itnat ne fi amat ka am ka bang da flamat si saya ka oh yo ni ka gani tadi tahu supet na sabar rewan hakawa one experience ya kene kawa ai ba kene kawa kan tu ya ji em jo fe ba jisu ukren ka tahu ngalong mga kawa ka em ka tu ya fi ukren human sim ko ukren ya ka bor ga jo kan api wan shini ka snam ka jo try pi opdiang ya ka snam ka jipun ko te fi ru ta ka ko ki jo o shi sha kan fin long kita ken ki ba tap do man sim bara vi ladap do men sim film kan mau show perthai film kan mau show jing le kin don ni vi don perthai jing kin wan ka mon ka diang re pi film don show ha kata ka jing ka bakal la ban nyon ye pi ka ban don ka khli ke jong fi don bo try am kan mau ke ka wai bagi jing per khot ki don ka jat jo fi yu halot ki jing baro
Fiyo fi trample ka tin jble fiyo sen ngal tham bor jinom ki bor jingele bor khoi ki bor jinong shu na fiyo ki jat jfi bo shaitan long ka depai mlawar bre la phila dan utrai phila long halor fiyo kan yu tagi jinge balada pidang don hapok khando am uyo shaitan na khle jong fi pin selentat badin ta kwa banang fi fin sa slot tat baro bat men sim bat do tat badin ta kwa banang fi kan ni kesngi bo trai e fi ta da kam dan ka bai pat ka wa wan cha wa Jordan ka wa ka batoi ta ka snam kabala ampen khoi ya ka pop ke jong fi kabala ampen khoi ya ke jing em ke jong fi ka finyo e ta ka main ka ba khoi ke ta ka main ka ba light lo chi shai ka men sim ru ka ba kloi da shi sha ka blain kor khoi fi ke ni ka por ka man ta ba ngai utrain kor khoi fi nga kwa ban dwai nam ta jong fi ke ni ka por man ta phila ma ki jo par thai pai no wan shu jisu fi mat i ki jo par thai kem ajing tingen ho fi le chi par thai fim jiu afri de ke ge fi le am ta par thai am ka dei hap siu dor fin kan penduk tat ya fi kan penjenjara fi mat ba men sim re fi wan shu trai fi yo ai mar ya ta ka fi yo am ka dei bla siu dor da Jesus Christ lep siu ta hadik na tra fi yo afri boleh fi man pediang ni ka yo ai hallelujah ngi dwai ni ka por ka man ta trai kar khoi fi mas ngor pring jo fi don jing le fi lang a ka men sim fi slai fi le ka fi di sat bai na dum step da miet fi ong kwa jing sok fi mio fi di sa do tu drop so han la di than fi ong overdose no ngan yap no snon yo jing sok kwa nong fi da fi yap boy direct should job fi lam no don drop so ha po do job ya fi ong itu dilar don dilar la bandan tambu drop so dan fi lam no ya len yar lang tu am ta da ka ban ong fi ke ne sngi ke momenta wan perkat bo drops na jing sok fi ne fi overdose fi yap yo jing sok am yo wan ju jisu pinyo ege jing so kwa ban dwai am da jong fi ne ke por ka ban ta hallelujah trying a dwai ngar khoni ki khon ki jame try ko mushakri jame try hallelujah kren ni ki khon jame da ji ko bo u elisha la kren yu naman bo un lech ka wa jordan ngar ko mushakri jong bleng a khat fi bu fin wan ka wa jordan shakawa ka balatot daga snam o shisha ka don ka bor ka snam ngi jong try ka don ka bor ka snam u jisu ka ban pen khot ya ban pen khia ya fi hallelujah ngai utra le gi kamba aba ka snam ge jong try ka sat ya phi pin da khot chi sha par pin yo ge jing lai lo pin yo ge jing em pin yo chi sha ge ta ge jing ka ba dap kar hai pin yo ge jing aram ba ke gi nyang lengkut jong ge jing em ge jong fi kita ka pop ka sno api kata ka pop ka ban pen yap ya phi barok kan khot no ba fin long ubreu ba em kan hallelujah wanum kernyom walum le sum gi wa jo ka prthai kita ki par par gi abana kim don bor e ki wa jo ka prthai ki nyam jo ka prthai gi jing le jo ka prthai gi jing nget jo ka prthai kim don bor ai ro am wala da ka shu I dei ban le en re kam don bor ka don bit tanga ka snam gi jong trai ka bor ka don bit tanga ka bor gi jong men sim ko ngai traum the if you men sim ko in pen kala men thamai fi ndum da ga singi ngai u blame na gar khoi fi hagar thing with Jesus amen but amen try to select if you know I bor fi ngai sham se kan do da wan don kam jing doi wan jenis Potternet ya keren ma yo ban ya doi wat pi ngi tran kar khoi fi pen yang fi ba fin long kum naman obo khoi obo khia obo yo shi sha ga jing kar khoi jing em jo naman la ko obo yo khia pi ro fin sa yo khia bet na kita ki nyang lengkot jong ga jing em hallelujah tran kar khoi fi ngai sham ko bless you bon